So sisian pa ni kapor ka bamantang ay kublay fi iway puy baro haga kerteng u Jesus Christ. Ya pi kiba singap na kapor siya kapor ya kaktin ka jong blay. But pi terang yu Jesus fi eat yu Jesus kaman sim jong aro ka sno skonya da ka Jesus skonya bariu blay naga banta jong pi. Ay kublay ya piru kiba eat ni ka Jesus Christ jong ka Potternet. But kublay shibo ni ka jing dwai ka jong fi ka jing kershan ka jong fi naga por siya kapor. But kani kalong ka gajus ngungu ka bangapan pao kani ka por na kamenta jongpi. Ba ublehi unang kerkhu yapi, ba ublehi shisha unang pensle yapi, ba unang le ki kamba yapi, ba di kilong yeng kilong sem ki jongpi. Ba nang yai kershan ingi ki jingdwai ki jongpi, ya ka bingin nang la ban yalap ya ka gospel u Jesus Christ. Nasidan na preng jongpi kani ka poru, ba pimdan jakalit sinusano. Ka jingkang jaka Potternet ka play na kamta jongpi pila banwan ya ka bangin yo ban yo shakri lang batngi tading ta ka singi trying dan tipo maulai ka por khatway baje min step bat sinisha Nongthymmai ru aga singi try ka por san baje janmiet bala fikwa banwan ru aga singi balang idan ka shakri ka por jong ka ktien bagata ka de ka por san baje janmiet bat na ka banta ka shakri jong jingdwai pila banwan aga por praba je min step aga singi sa jan bawan lam ro ki khon ge jongfi idan ka kit zo praise aga por arba je janmiet haga singi sa jan hi hang ni ha Potternet but ngangai mutrai unang kerkhui fi but utrahi unang pensla fi bangangai bangini o bani shakri lang tak do ka singi ke jingwan ke jong trai sungu sha yu blai bangayo pat sa yesian manikai na naktin ke jong blai ka ktin ke jong blai ka ai jing sung tho ingi ka ai jing tip ingi ka ai ke jing shampang ka ktin ke jong blai ka ai bor ingi ka ai jing em ingi bading ta sa yesian hagani ka step hagani ka por ngapen sngo biang ya pi ka ktin ke jong blai ba ni ka por ngadon ya ka jingkeli ya ka bangan keli ya khamat jong fi ba ka ta kalong hatu fi la juper khat u ei uta iaishah ha ka bible uta iaishah ha ka bible ngalakli ta ka jingkeli dan ki baong Joseph kum ta ter mo iaishah u Job mo iaishah nagi jing le ho kita kini ki brio ki jong blai ya ka baki ki la iaishah ki jing le ha ka jing ki jong ki la sha eta ki rai dam kita ki jing tenju ki ba bon ki la iaishah bar ki la ne rohado ka bakot and re ha ni ka por ngam kwa bon wan ra ki shakri ki jong blai man ong ba maki ki long ki ba iaishah ngo u blai nam ta kata and re u iaishah ha ka bible ngapet udan way bar utahi udai usaitan ulong u iaishah ulong u iaishah bar usaitan ju that usaitan utrai be arpu sau genta 24/7 utrai bat ju that bar utrai mde ban pen utrai ban peniap utrai ningkong da ka ba syukur utrai ningkong da ka ba ulam ler bat nakapor syakapor ujuan habang apuli ka ktin ka jong blai ngai i hang ni ba yau jisuru usaitan ulawan ban pensoi ba ka babel ke thu ingi ngam tip ka de ka sin ka ban ningkong ne shwai ka taru la pensoi yu jisun rengi i hang ni bu usaitan ru lawan ban pensoi yau jisu ha ka por bu udan ha ka riklau men bau la sha jing it sau po singi sau po mit ulawan ban pensoi lightly ki jing pensoi ka wei ka long bu ong pen kala khpu ya gini ki mau ka ba ar ka long bu un kan thi no na ka ta ka temple shati shatrai but ka balai ka long ba ong an ailut ni ki ek baro jong ni ka prathai ki hima jong ka da ka ba jisu hapan mane ya u lightly but hakini baro lightly u jisu ula job yu saitan da ka ba upenan kam ya ka ktien upenan kam ya ka scripture upenan kam ya ka jingtho ba dehing ta ba saitan ula rem hakata ka jing persang ka jong u ban pen shoy ban pen ngop yu Jesus Christ ban pen hap yu ban pen pop yu jisu uklamla ban pen ngop uklamla ban pen pop yu jisu Baka Bible ki thu ingi hang ni hoi habula rem hagata ka jing persang ga jung henrai shimla sange no yakaban yai persang komangi pimene usoitan ulong iaishah lada umla amenta wangan sawan biang hagawi kapor baka Bible ki thu ingi hang ni ladangi pulien Lukas kalnong ba saw kini ke khot ka ba khat lai ka ongkum ni anda usoitan ula pendep yaka jing pensoi baro ula klat no na shipor. Anda habau soitan ula pensoi yu jisu baro agini lightly ki pensoy
ka Bible ke thu ingi yang ne ula klat no na Jisu shipor ka bamut hi wang to Jisu menta me job ma me rekin mau ne ka we ngan sawan biang ban pen shoy biang yame thaj ban pen shoy bat kani ka long ka jong saitanam lada pat la unyai wan bat long teng kum tu khlung te iba yai pendik hadu teng phida dom bat teng phida bitar le si kum ki breu roma ki bawan ban pendik ya pi hadu long pop ya pi teng kum kren no da khtien ke besneu teng phi le no da ki jingle ki besneu tadeng tam usoitan ulong kum ta tiak sitiak wan tat hadu ba undayo ya pi tadeng ta kwa ban ong fi kan ka sngi ka bamenta ngim dei ban kain sting haba wan ki jingpen shoy ngim dei ban kain sting ba phila job menta ya ka bala shai film lele kan mau kan ka way bala hap no na ka pop fin kan mau kan ka way udeiru usamson nagapor siya kapor fin i baga dili la kalong ruha ka dur ka jong saitan kalong very patient kadili lam kalong so patient hakaba kala presyang neng kong ban panahap yu Samson henry ka feel kata ka attempt ka jong ka kata ka jing presyang jong ka feel kala siya insult ha u Samson henry kam shim la penpau no ka jing bitar jong ka hangta kam shim la dom no alne kam shim la give up no ban ong ela biang ka presyang miang sa sisin ka Bible ki thu ingi naga kitab nong bishar kan nong ba khat riung gi hang ne ka ong ba ka ya thu ingi ya kita ki lightly ki jing pen sang ka jong ka delela ya u Samson fin kan mau yu jisuru la pen shoy laisien ban gi hang ne ru ba ya u Samson ru la pen shoy laisien ba naga ba sa u da khlem no ba ding ta ngine pule ka Bible ko ong ne kenal nong bakhat riu ni record ka ba nyau ong baru Samson ul ka lada ki khum yanga da nyau tli ki 3m ki bampat yap sau tingan satlat bat ngan selong kum way pat ubriu te habo long ya kata kli ka delela ka ega secret ne ka ega ta ka kata ka buri ka jong me ya tho no ase khang no me pen shong ya kata ka bor jeme kum no mi yo ene ka bor ka jong me tading tau long baula syukur ka ba ningkong wong la khomi u da ki nyotli te ki 3m ki bampat yap sau te un satlat baun salong kum wain te ki breu kani ka breu ka ale si sai kata kala khum te ki 3 henry ka babel ki thu bagata ka atam ka jong ka kala fail upen dekut te ki 3 kum pendekut i te ki saikor henry kam shim la sange no hangta kala yai up ya ka por ka babiang but sai si sien ka pen shoy biang kawan biang da khtien jali ja jong ka kawan biang ka kro biang yai Samson bar kalong shisha ka ba iaishah bat sa ka ba ar de ka ong no tikala kli biang bo Samson usyukor bat uthok biang e ka ong ne tiul ong haka lada kintang syukhom yanga da kitlai thama yakiba omshim la traikam tingan satlat bat ngan selong kum way pat ubrio kata ka atem ka baar bat ka dele la ka le shisha kam ta ka khom yau Samson da kini kitlai ki batmai ki bampat shim la traikam henry wat kata ka atem ka baar ka jing persyang ka baaro u Samson u bathat i kitlai kala dom ka jing shan re ka khlampan pawi ka jing dom ka jaka kala iaishah kala shu penrit bat kala shu le kumen rkhien rea donot jengka kala dom henry kam shim la give up kala kro bat kayai kro biang yau Samson hakasin ka men kong ujop u Samson hakasin ka ba aru ujop u Samson kasin ka ba lai menta to ka Bible ki thu ingi haba kala kro biang uang kum ne kani ka khot ka ba khat lai ka ba kham sharum ga ong lada pan ya than ya kita ki jingkdor unyu khli jonga dakata ka jingthan te kala pen scam ya ka da hausnar but kala ong ha u ki Philistia kin scam ya me ko Samson te ula ki jot na ba yo thia borla rong no yo to usnar jongubim lamba kita ki jingthan de ni isha hang ne haka atam ka balai ru ka dilila kala syakor kala rem haka ta ka jing persang ka jong ka
ban penrem ya usamsan ujab usamsan borok lai teli ki jing pen shoi ujab usamsan bat ngai ya kan ke jinglong jong de la ka don shisha ya ka jinglong jong bomman bat kam shim la sange no bat kum ta nakapor shakapor kawan ba kayai kro ban pen ngop ban pen ngat ya isamsan Hagata ka jing pen shoi jong ka kenang buun lepop kenang buun hap kenang buun kenang buun longsnan ubala syate amrau kenang buun longsnan ka jing yap lai sin kala persyang kamla henry kam shim la no you samson but saka basau ka babel ki thu ingi ba ka basau te ulaya thu ya ka jing shisha wong de hau nyukli baka bor jonga ka syong bat kumta ha ka basaw la ngat sbak badeng ta onda bala ki to nyukli jong ula du shisai ka bor bat kumta ki Filistia ki lawan man kem yu bat ki la klaw no ya ka khmat ka jong bat udah mat la bala pelong yu kumuta laughing stock le neuta ubak yo banyar keben la lam yu khmat jong ta ki pat ba bat men shua u de hero men taw la kala long zero bat ula kala long shisha uta umrao ya ka baki la ban ke ben bat ban le kat baki man ya uken tading tangi i hang ni bau taw bo iaishah tam ha ka bible ni hadu menta u de be u soitan u bawan hagadur jugi breu buan hagadur ke ba khala buan men pen shoi na kum to la phila job men ta ka ski unwan biang la shai phila ban job la shai un sawan biang la shi ski But unum ailat, but uyay wan bay nakapor siya kapor. Today ta akum ki bangat ki kwaban ong ifi. To ay ba finlong ken kita ki brio. Ki ba king atiar bahaya ladi. But ki ba yang haga jingat, ki ba yang haga jing shisha. But ki ba penon kamru ya kaktiin ka jong blay. Kabalong ru ka white lam o mensim. Today tangi hapan yo jihikay na kanika jingkran haga negasngi. Balada u Samson ula ban hap. Uno bri ru ula ban hap. Ringi yo nuksar na kaktin ke jong blay kumba u jisu u job to ai bangir gin job bangin long kum ki nong bot ki jong u ban panan kam yi kaktin ke jong u bat kum ta ken bangin job nagasngi shagasngi nagawai ke jing pen shoy shagawai ke jing pen shoy ngan duai ke ne ke por nam ta jong fi panan kam yi kaktin ke jong blay por ke jing duai ta long fi ken ki ba expect lupa lani kita ba kmit lenti lupa ye ke jing pen shoy ha ke gm ke jong fi Habaki wan pim day ban do men sim no habaki ki wan pim day ban liam no habaki ki wan pim day ken ban sha job na kita ki jing pen shoy ki babon ke jong saitan ken ma ga babal kong ye kita bo saitan ko musing bakar ho uyai keleng ba uda kmi lenti yano bo unyo ngot teli tadehing ta uyai keleng ong kaktin ke jong blai bat ke jing tmu ke jong ko long ban ngot teli laumla man taun sawan la shahid lemdel shai la shisngi bon wan ba un yai wan ken mau gini kawai ba yau jisuru ngai la vi pet itu ke passion of Christ aga por ka ba la sempat yu jisu utuk sui wan men pensoi Mel Gibson wan ra itu ka dur mo utuk sui ra yu kon su o pet buk sui u yu kon su kum no por khpa jome i jame sisa ani abang puli kitin ke jom blai ngai u jisu shwabun ki shi keding pnawang kaman jong han re kaman ke jong metrai kaman jome ko pa Tading tayam lada iya ya kaman ka jong ingin sakalam dahil bang iya ya kaman ka ktiin ka jong blay ngin job kumba ujisu job hoy ujisu usya ya ka ding pna but hadin lai singi umi ipat kumunong job ba hadin nang ta haga kerteng ujisu khasi barok ginam krop barok itlik ipla ba ujisu uday utray tading tay yo ji kai ni singi aingo ublay nam ta kata to ai bu fin long ro kibreo kiba Snotho ya kita kicing pen shoy jong bangin long ki bala kre lupa bat ban long ruki nong job ken haba kikiwan ngin yet wai hagani ka por ka mamenta try nga aingo imbe yang nagaktiin ka ba me pen sngo ka ka por mga duai man ai bor yang ni kon gi jome try ngitep bo soitan uday unong penyap brio ong kaktiin ka jome try uday unong shot no brio ba uday ru uba shukor ba uday ru uba lamler ukraini ki eki laki jong pakamdan ka jing shisha u namar ulong uba lamler bo ukpa jong jing lamler ngitep ko kanat na ka por wan ban lamler abaki kon gi jome try kin yang ka jing shisha namar habaki to ka jing shisha ka plai lo yaki ba ba kon plai lo da shisha long gi ba light lo
na kita ki jisukor ki jing thala ga jong baman ai bor ki ku try na ka sngi bakin yeng hado ga bakut men penjanai ki kon ki jome try abekin yeng go kan rat try ha ga Nongkhryiem ga iaishah ka ktin ki jome kin long bala dap do men sim a kren fi bang kren fi kong long bala dap do men sim long ba dap da ka ktin ya ga ba fi la ken ban yeng hado ka bakut na duai nga kerku fi ya le persya syaitan pet yap na fi jan sho blay un jan fi nga duai nga kerku fi hallelujah fin long ki nong job aga ne ga sngi fin nong job ru aki sngi ki manang wan naga banta ka buram ga jong Jesus Christ hallelujah nga duai nga kerku ya ga jing sok ya ga jing kemen ya ga bor ba ya ga jing psla om sim ha ga jingem ga jong fi way ha ga teng with Jesus nga duai amen but amen try na kerku fi ngin say sham ya shay ga sngi bless you one amen Ngobha man pentip shapi baka potternet kan pelong yang nege jeseng ka bakerpang ya ka mengila ai kerteng miracle weekend haka arbu kendai bat ka live hu tarik jong neu benai mat arajar arfusan ngidan ka jesok manu blai namar mengila ngejo with God because we have believed in him. Ka jaka kan dai hang thi hasusustam auditorium Shillong ya ka mengila jukat menshua ka State Central Library Milong ublay bumjukala menshua hadu menta bantip syapang ki jingle jongni kilong ki bathala Ding tang ikot subah vi ni ke jeseng but aga sisa jan kan sedang ha kapor khandai be min step jeseng duai sngap ha khandai be min step jeseng duai nang ta kan sadon sa Hakapor arbaje bukumjur hakapor sanshiteng janmiet. But aga sgiu try kan sedang hakapor si po min step nang ta shibijisteng bukumjuru hakapor nreu baje janmiet. Likely jeseng haga sgiu try. But ngayon hang ni kajing iaishah ke jong ublay. And I also read about the patience of God that is But here. kum juro ngayon hang ni kajing iaishah jong ni gawai gabriel nakabanta ban yo ya ublay. Today tangi kot sngubhai people wan jeng ni jeseng wan ban mat ke jing khu ke jong try wan lamru yaki prolog ki projor ke jong phi mangadanget scam bau jisu un ben khia u jisu un pelat u jisu un Nongthymmai iki babon bahagi men sim ta kisi ban ngai un pendapro iki babon da u men sim bakoi bat da shisha ngini i ka buram ke jong trai ke kisi wan yaldi wan lam lang iki weiru ngai u jisu un le ki kamba age te kisi ban